Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ubah Binsen pala Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ulokop adai tang mau naki wei pat ki MP ubay simenta Tista hayeng da barthwain Lok Sabha hakikatan Snem ki bololong kumu MP. Habakren sigilap thai kubor Ubah Binsen pala ulong baki bri pili yu bole ayu hakate ki khatan Snem hakabau la pensai bula lebun ki kam hendrai jupen pau haki social media. Nalor kata ulong ru ba unsa peni pai ba iki kam kibola le hakiran san social media. Bro seketo ki ong ba palau le ayu ki khatsan Snem. Meni apa parti ngala patai ki na ong kamde bangak kop jingsa ngamju kop ngamju ithoi kene tamba na ong ki pendepek ki records ki badon apa ki records ka parliament. Ngade tangau MP ba attend ya ka parliament sincerely ka attendance ngah apa parliament average kalong 92%. Kibai MP tang nyoko persen rokin poi 65-67%. Ban simenta ke discussions nga simenta ban move ki jingkeli lene ki bill arspan rup south li ki jingkeli life south sen nga discuss ndre kibai tang chiposen khanar sen rokim don ndre ki pni ke social media ki briu pe ro te ki babon ki nang tre jengi mene ki amba kat bangi kren ki kambangi le imde ban pmi po social media. Example kum serok bangiyo example kum hawes kasils menta pila I kanong stoin cedo ramrai kanong stoin cedo sa tura nanong stoin menta cedo flang diloin kinang poe do wa kaji nanong stoin samau e nanong stoin sa Shillong wat hangne Shillong ro na Shillong suko hati ki bypass kini ki don ki airport bangile ki bon kini bangile ngide penmi no ba kane ki initiative hakato ko pon ngide penmi khnang ba ki biru kanong palau le ayu ki khatsan Snem. Ila agree na liang tak parti ngin sa pen I kini ki social media ki paper te na try ba kerman ba ki ba kin pai biang kin pai kwan ban se ko congress but ngai na laong ki men kini ka yok kam ka yok jam ro jing sha ka de ka por samna bangi yakun ba ki khna no north east ki de ban yok kam ha Delhi Calcutta la de airport la de mall la de hotel la de kam sarkar hapo army la ne hapo bon baro ki banta ni khot iki example po Delhi police menta Pyni ki don ki OC ki kasi ki don ki OC bade Manipuri ki don OC ki bade po Assam no marbale ka po jonga ni form ye ka batch barwa committee lamba ka recommendation jonga batch barwa committee bon bekila yarap namta ki north east khamtam yengi ki red pipe ki don ke reservation the lade Delhi police lade ha po army lade ha po intelligence lade kino ki benta lade ha alliance lade ha kino benta ki bru jungi kala don menta namar bagi tristom kum kito ke ting ngam chu ito bru namar ba nai trelang bat ka fiki CII bat ki organizations ki bakar ki hotel organizations ki travel organizations ki babon di trelang te ki wan sini clear recruitment teng sotonat ba menta ngam training hakmi tu lang pet ba ki nam king ba ni klem le Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya